Kublai pi barak saya sempat ni pedang sobai fish kini ke channel. But kublai subon ma pi iPad but pi share ya ki videos ki jongi. But hakini ke episode ni malam pi sekawai pat ke benta kalak let's say kalak ban ong bakade ke jing peteng ya ketu ke video ke ba ladap. But kata kalong ba menta ngakuak ban pintip ke ke belajar house nam arjar si pau kar sautrik jong me hayau langpi. Hakaba sangut kim sim ki ba koridor ki paradok para senam ki jongi kila kelon yap hamadan langpi da kajing siat pathar jongki pulit asam but hauni sunam ngin sayo iru ya ka jing rakhe ka jing dap sunam jongki lese ka ba penken mau yangi ka e ka balaja ka tu kesngi parari ngimla ban klat itu kesni kalong syah ka ba ulo o bakadum ulawan ban telap hakaba hamadan langpi ngilayo i ka jingja ka ba kampat juja meno bat ka long ka jingja ka ba snosi ado kata-kata bat ngakwa yang hilang barok bangi deban tip eka history ngi deban tip eka balaja bat ngi deban snow bakli la ningin snow shim ka jingkit kli bakum no ngi niat yang nis khamat te ngimla ban klam das ngusen eru ikitu ki sangut ki reu ki long keme ki bala do e la ki jong ki kpa jong ka yeng ngimla ban klam das ngusen e ki khon ki bala klalong khun swet tang ni kini ki jingja ya ka bangimla ban penbet yu pu usam te hakani ka video ngakwa ipi ba pintip ka kerteng joki we padi we bangi dei ban ken mau yaki bakadi ban rung haka history ke jongi bangi dei ban tip bakini ki dei ki riu rang ba ki bala phala ka jong ka jing em na ka benta ka ribet ka jat ban riu jongi barok ka we tengah kerpat evi ba pin pet ni ke video hado ban dekut ba pin sngothoru ka e ka ba ja haka tu kasngi kulisibon Pengeron hang ni mentah uni umot jong ke jingjia haka kasau trik ume arjar spau haka basaungut ki mesim bokodor kila syaksiat ha ki pulit asam kebajia hang ni hayo langpi haka ba u Columbus u Dennis u Ekros u Charles kila syaksiat yap haka ketang sloi jong ki pulit asam te hang ni latei ke jing sakan mau ya ke ni ke mesim bokodor ke bala hai la kajing im kadai nak dau ba om som lala penting bagi purusan te kumta kajing ya kaja kami bat kani kala penmi kajing jakat hadu ba ngila du no iki mesim bokodor bat om tang kata ki don du ki bisa set mensau bat kani ka kam kala ya shadu ki board ka commission shadu ka board jong khai ko bat ni sungu ublai ba kayeng kajing sha ba kini ki sangut gila sha set yap pathar pe ain hakini ki de asam kata kadai kerai ke beliau nagi board jongka jongke board jongka commission bat jongka high court Meghalaya high court te nang tapat ngis kem bagani ka jing du iki mesim bokodor kam dei pat bangin du ya kani ka jaka bagi yeng na du balong sinong long thau long hima sima ni hadu ini ke si perang ha ka dei sponsor